Paralok, sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi sha ka channel jong nga. Te kano eh nga dap da ka jingsngewkmen ba la bun ba la ïarap ïa nga haduh katne. Te hooid ka dang rit te nga dang rit bha, hynrei nga la sngewkmen, nga ïohi ba ka la kiew te ka ai mynsiem ïa nga bad nga ruh nga don ka jingkyrmen. Te dang ïarap shuh shuh paralok ban subscribe ïa ka channel jong nga, ban poi sha kaba nga thmu. Khnang ba nga tip ka jingïarap jong phi kan myntoi ïa nga bad ïa phi ruh. Namar nga upload ki video ba kumne kaban ai jinghikai khnang ba phin tip. Bad phin tip shuh shuh ruh da la phi dap subscribe, te phin sa ïoh ban tip kham bun. Mo paralok, da la upload video nga khnang ba phin tip nyngkong eh ma phi. Te phin sa ïoh ka jingtip ba kham kloi kein ban ïa kiwei. Te paralok, hangne ngam da don hi re ban ei ei ban ong ruh, ngam ju nang re ban kren pynjrong ktien. Te khlem da pynslem ei ïa ka por, ngin shu leit direct ha ka topic ba ngi la ïa mut ban kren ha kane ka video. Te nga ïohi bun na ki paralok kin YouTuber lane ki nongbuh YouTube ki edit video ha une u app KineMaster mo. Te nga ïohi ki video jong ki ka mih to kyrteng te KineMaster na ha khlieh jong ka video. Ka mih to kyrteng KineMaster. Te kato bun na ki ki ong ka iwit kane ka ithut ne ka pynwit ïa ka video mo. Namar ba long don kato kyrteng. Te hangne ngan pyni ïa phi kein kumno ban pynjah ïa kato ka kyrteng kein. Kumno ban pynjah ïa kato ka kyrteng. Te mut ym donkam kein ban siew sha uto KineMaster. Phi i hangto ka ong da la phi touch hangto ban pynjah kan wanlam ïa phi sha ka jingsiew. Hynrei ngan pyni ïa phi free kein, free, free, ym donkam jingsiew. Te ngan pyni ïa phi kumno ban leit download ïa uto u app. Te nga ïa lade nga la don KineMaster. Te hooid ngan pyni beit phi naduh ba sdang haduh ba kut, ngan shu uninstall shuwa ïa u KineMaster. Khnang ba phin ïohi ba kumno nga leit install ïa u, kumno nga leit download ïa u, kumno nga ïoh ïa u mo. Haduh kaba kut jong ka video jong u. Te mynta ba paralok, sngewbha peit kham bniah khnang ba phin sngewthuh bha namar kane ka long kham tricky khyndiat. Ïoh phi bakla ïa ki website jong ka, phim ïoh ïa u app ba kham bha. Te hangne ba phin da check ïa kata ka website lei paralok, nga la ngan sbut beit, ngan pyrshang beit ban buh ïa kata ka link jong u hapoh description. Te kata ka link kein wat ju kumta kein, dang mynta shi bnai ar bnai te ka trei kam hi. Hynrei nga ruh ngan pyrshang hi ban update ïa kata ka link. Namar ynda la update une u app KineMaster ong kata ka link ka long kaba la rim. Te lada phi leit ha kata hi biang ka link mut u KineMaster u long barim. Te ngan hap update ruh ïa ka link, te ym lei lei paralok, ngan pyrshang hi ban leh ïa kata na ka bynta jong phi paralok. Namar ngan ïaleh beit, nga la sngewkmen eh phi ruh phi la ïaleh ban subscribe mo. Te hooid paralok, leit na Chrome. Te ïa i ban leit Chrome. Awa, to leit na Google kham sting leh, nga sngew Google kham sting leh ban ïa Chrome. Leit Google, te thoh ne KineMaster mod, oh my god, spelling. Mod APK. Okay. Leit kumto. Phi la i kane ka link ba nyngkong nongshap ba thoh apkmodget.com. Te hangne harum ruh apkmodget.com. Ki bun ki link shane mo, ki bun. Peit. Te wat ym leit hi re sha bun mo. Te shu kynmaw beit kane ka link apkmodget.com ka rong rngam ka kumte ka logo. Leit beit hangte. Te hangto phin ïohi hangne download, download 96 MB. Hooid, na Play Store ka kham duna mo ka MB, ïa tang 84 ne 82. Te hangne pat ka heh ka MB, te wat khuslai ata ïa tang ïa ka MB. Katno phin load te phi pat phin ïoh video ba shna ba kham best mo, bym don kyrteng. Bad ruh phin ïoh, oh, nga klet ban ïathuh, phi ruh phin ïoh ïa kito ki tiar ki tar kein kum animation ki ei ki ei baroh kito kiba u KineMaster Play Store u khlem ai da kaba free. Te hangne phi la ïoh free lut baroh. Khlem don jingkhang kano kano ruh mo. Te ngin download. Sa remove to an. Te touch biang hangne download. Te ngan ïa ap shi phra hynñiew hynriew second. Kane kam slem eh mo, kam da boring ïa phi ban peit ïa ka video jong nga, tang katno second hi nga dep. Te paralok ngan touch biang download, peit te la ong download file, ngan leit detail. Phi la ïohi ba ka la download. Te ka la download ngan ïai ap ynda la ka la dep. Te lada ka slem paralok ngan skip biang ïa ka video ngan pyni ïa phi tang ba la dep download. Hynrei imat ka kloi mo ka peit ka speed internet nga la leit shaduh 2 MB. Wow, kumne. Ha, ym lei lei. Nga la leit khnang paralok nga la mih na ïing nga la leit sha lum ba la khlaiñ bha ka internet nga leit hangta ha jrong to lum mynta. Te nga khlem da ring video kein. Sha khlaw la ïoh ring video kein pyni. Te ap ka la dep hi, ka la dep hi, kan ym slem paralok te. Da kynmaw ho paralok da like ruh ïa kane ka video. Sa share ruh sha ki paralok jong phi la. Nga tip don bun kiba ki nongshna video ba donkam shibun ïa kine ki jait app ba lah ban pynjah kyrteng namar ka jingthut ka jingdon kyrteng jong ki app. Kum kaba ki ong ka watermark. Te hooid paralok mynta la dep. Wow, ka jingstet ka net. Ho, kumne. Nga la leit sha ka jaka ba la biang. Te tang ngin touch na hangne, touch beit hatei kein star, touch beit ha kano kano jaka. Hynrei ym hatei lai tylli ki don. Touch beit ha kano kano jaka ba dei ka lane jong KineMaster ngin paragraph jong u. Te wat touch hatei lai tylli ki dot pat na liang kamon. Touch beit hangto. To, ka ong install, install. Don pat ba kam shah install ïa phi namar phim pat ai ïa ka permission jong Chrome ma ban access ïa ka storage jong phi. Te hangtei nga la dep access naduh mynshuwa. Te nga la sa tang ban install, te la open. Te nga la scanning, kane ka long shu long beit na ka phone jong nga hi, ka long scanning ma. Te don ki phone ruh ki bym scanning, bad sngew ïa kata. Te hangne phin touch agree. Te allow, shu allow beit, kaba don kam pan ruh kaba sniew hangne. Te hangto shu ngiat shiliang kadiang, ngiat, ngiat, ngiat beit shiliang kadiang. Sa poi kyntien start. Ngan batai beit mo, hooid kiba la ju use ïa KineMaster te kiba ju pyndonkam te ki la tip hi kumno ban shu play noh, ban shu sdang noh. Te don pat ki bym nang kiba plie nga sngewsynei te ngan batai beit ïa kiba plie baroh mo. Te wat nym khñium ïa kata paralok ïa phi kiba la tip. Hynrei ngin ïa kheiñ beit markatjuh ïa equal beit bad kiba plie ki bym pat nang ruh. Ngi ïa long markatjuh mo paralok. Te hangto ai next mo, khnang ba phin ïoh i video phin jied nangne kat kaba phi mon. Phin jied ai kat kaba phi kwah ka paralok. Te ngan shu jied ai lump sum kumto. Te hangne kan ong kan batai phi kein, to ong don't show again long okay beit. Ta paralok te. Peit. Ki tiar hangne kin ai phi tang kine ban download, tang kine. Wat u ba la phi download na Play Store ruh phin ïoh hi tang kine. Te phin ïoh kham bun kein video ki tiar. Te phin leit beit ha kane ka dur ka long kum ka ïing rit mo ïing ap kali na ïing dukan te ka don hangto ruh ka don hangne ruh. Te don hangne ha harum ruh. Te peit mynta ngan pyni phi ta ka kyntien KineMaster kam don shuh. Wow, ka la long kaba lah kein ki kam ba. Ha. Te la long kaba lah kein paralok peit. Wat nym klet kumne kein phin ïoh ka subscribe. What? What the fuck? Ïing ïoh ïoh KineMaster ba free mo. Te peit phin ïoh kita ki tiar kiba phi hap ban thied ha u app na Play Store. Te mynta hangne nga leh free. Peit nga leit touch beit hangne ba long kum ïing kum i dukan nangne na liang kamon. Ngan touch beit. To. Okay, that's good. Oh, wow, khlaiñ na internet. Wow, kumne. Peit paralok lada phi don na jaka ba don internet phin sa boring ban ap ïa kane ka jingtlot jong internet. Une u app u da tan internet kham bun eh. Te peit kato phin ïoh. Wow, ki tiar ba bun ba bun phin ïoh mo paralok. Te hooid ruh ka don ka jingduna ka net. Ïoh ba kumno kumno. Tam lei lei peit phi dang touch harum ka dang mih ka dang mih. Phi dang touch hangne ruh ka dang mih dang mih. Bad ki don ruh kine peit kine 3D action, analog color ki dang don shibun mo. Kane ka dei transition. Ïa to dei FX phin jied kaba phi mon shane peit. Oh, hell no. To ta don ba shna ne glitch ruh peit. Te hangne ka new ngam tip balei kam ïoh ba ym don new mo, new phi la sngewthuh ba thymmai. Te ïoh ba kam don kaba dang thymmai. Tam lei lei. To pat ki sticker. Phi lah ban jied kano kano sticker peit. Peit hangto ruh action. Ngan pyni lut ïa phi peit ki don shibun. Wow, ka jing internet mo paralok. Bap re bap. Oh, good. Hangne u KineMaster ong paralok da phi nang ban edit. Oh, ka best bha te. Tang ba ka jingduna KineMaster ngan ïathuh beit hangne video hi. Ka dei ka bam ïa ka por kein. Da phi edit kham bha kan bam shuh shuh ïa ka por jong phi kham slem ruh. Ka nang bam, ka nang bam, ka nang bam shuh shuh ïa ka por jong phi katba dang kwah phi pynbha ïa ka video kein. Ka nang shim por. Te ym lei lei peit phin ïohi shibun kine kiei kiei, nga lei nga khlaiñ internet ngan pyni lut beit ïa phi kiei kiei baroh kine. Te ngan pyni beit ïa phi mo paralok. Hooid, phin ïohi beit na ki effect beit kita ruh. Oh, wow. Te ynda la download phi ki long kumne kein. Ap ngan sa pyni ïa phi kaba kham kloi mo. Ngan leit beit te stingkar, ngan leit beit abstract, khnang ba kham kloi kita ki download. Te touch beit ïa ne ba nyngkong kato. Kata. Te phin kwah ban ïohi kumno kita ki sticker ki perform ha ka video jong phi, ki long ha ka video jong phi, ki trei ha ka video jong phi. Haba ynda phi la buh mo, long kumta peit. Ngan sa pyni ïa phi, ngan pyni hi mynta hi. Ki long kumta peit. Ym baroh jong ki kein, uwei uwei na kita. Ap ngan pyni mynta hi paralok. Ngan pyni mynta hi. Ta peit ngan download. Ka la dep. Wow, ka jingkhlaiñ net te, wow. Nga la ïaroh sha ka jingleit jong nga hangne, nga la trei shitom ne kiew ne lom ha. La ïoh internet kaba khlaiñ eh. Te mynta ngan back shisien. Back arsien. Te peit kita ne kaba nga la download uto ba mynne, peit ngan pyni phi, touch hangne layer, sticker. Kita ka la done. Peit phi la i baroh shibun. Tang to phin jied tang kaba hi kein. Kato, kato, kato. Ma. Te tang kato hi, te ngan shu delete shuwa. Te phin leit hangne ruh. Phin leit hangne FX ruh kumta hi. Ki sur ruh ki don bun. Wow, ki sur lei ba bang, ba bang ma paralok. Oh, ni ki sur lei hangne. Phi wat khuslai kein, ki dei ki non copyright beit. To ruh ka bang ma. Phin ïoh ban download free ïa kine. Wow, phin ïoh sngew kiei kiei ki jait sur hangne. Oh, ma peit kine ruh ka dei tang ka sound effect kane. Phin ïoh ban jied hangne sound effect ruh kaba bun ha peit. Kato ruh. Ba hiar u slap, ba hap ka um, ba noh ka kshaid ma. Hap ka um noh ka kshaid. Ha, ka kren te. Ba sngew ei paralok. Ta ba bam ka ding ïa khlaw. Ta ruh ba leit ka um. Ta ba slap bad ki sim, peit kane ba ar pat. Ngan pyni ïa phi to kham kloi ma, khnang ba phin ïoh sngew phin ong, oh wow wow, ki don shibun eh ma, ngan leh beit kham kloi bun bun. Wiper kali ba kata, wiper phi la i kata kyrteng, spek bha kata kyrteng, phi sngewthuh hi. Te paralok, tharai ngan ym pyni shuh shibun ki video. Kam pyni shuh ruh kito ma bun. Namar don ba boring ma ngan pyni hangto te ki ong, ngi la tip, ngi la tip, to lei lei sa ngin sa peit ma ba la edit te. Tang kata paralok ngan ym pyni eh shibun. Te peit phin da leit hangne media ruh. Te phin da ïoh ki video hangne ruh. Tharai, oh, kane ruh phin download ma. Phin ïoh bai free kane ruh. Wow. Ki video kan, ki video ba long kum green screen, ki intro, ki outro, ki long kumne ki bun pe. Oh, kum kane ruh mo, ngan da pyni phi. Te ki video shong kito ki sticker ba phin download shong ha ka rukom long jong ki. Lada ki perform kham heh, kham best, bad kham itynnad, ka khia ban download. Lada ki shu perform kumto kum ki dak, ki ei shu buh, shu mih tok tok kumto, ka duna ban download mo. Te ka long kumta kine perform, peit kane re, ka perform haduh katei peit. Katei jingslem peit phin download ruh 3 MB. Wow, la lut net nga 900 mat dep tang na bynta jong phi. Ngat mat duh internet ym lei lei. Ha, khuslai. Tang na bynta jong phi paralok. Te ngam don shuh paralok tharai ban ong. Tang kane hi, khublei shibun eh paralok ba phi la peit ïa ka video jong nga haduh ba kut. Te wat nym klet ban hit ïa kato ka subscribe button, khnang ba nga ruh ngan ïoh jingmynsiem, phi ruh phin ïoh jingmyntoi ba kham bun. Khamtam na kito ki app ba phi lah ban ïoh pisa na ka phone. Ngan upload kito dang kham bun ha ka video jong nga, ngan sa upload beit ruh. Te lada don na phi bym pat nang ban ñiah ïa u KineMaster, sa comment ruh ha ka video jong nga. Lane shu ta, shu comment beit, tharai ngan ïa ba ngam buh ïa ka WhatsApp jong nga. Ne ngan sa buh ruh ïa ka WhatsApp bad Instagram jong nga. Te ka long beit kaba suk lei nga shu comment beit, namar haduh mynta nga dang ju pap beit ïa baroh ki comment. Ma, paralok tang kata, khublei shibun.